ba ka Voice of the People Party, nang kaba long jia katba jia, ka dei ban jop nangne na Sohiong constituency ha u snem 28 ha ka MLA election. To ngin ïeng ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïatur lang shane shakhmat, ale ngin ïa pyrta ïa ka shap jong ka party ryngkat bad ngi ki nongïalam, ban pyni ba ki nongkyrshan prah ha Sohiong ki rhem, ki khlaiñ, bad kin ïa don bynta ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi da ka jingkyrshan kaba khlaiñ ka jong phi. Ale mynta ngin ïatur lang shane shakhmat bad kynthei bad shynrang ba ngin ïa pyrta ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap jong u Prah. Ngin ïa, ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun. Ka jingduh kaba khraw shisha hapdeng ka jingduh jingkyrmen jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kaei kata ka jingduh jingkyrmen? Ka jingduh jingkyrmen ka dei hadien ba ka ri ba ïeit jong ngi ka la ïoh ïa ka jylla, bad ki sorkar bapher bapher bad ki MP bapher bapher ngi la ïoh. Hynrei hapdeng kita ki jingïoh jong ngi ki nongmihkhmat, kat shaba ngi phai sha kadiang ne sha kamon, ngi dap da ka jingduh jingkyrmen. Bad hapdeng uta u law ba dum, ka ri ba ïeit jong ngi, ki paidbah ka ri kaba ïeit jong ngi ka la ïoh ban sei ïa uta u MP ba ïeit na ka party Voice of the People Party, u Bah Ricky AJ Syngkon. Bad hadien ka jingjop jong ngi, ngi la ïohi ïa kita ki kjat sngi kiba sdang ban thaba, kiba sdang ban kynjat ïa kita ka jingshai hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Balei nga ong kumta? Namar ba ngi la sei ïa une u MP ba la leit noh sha dwar jong U Blei, uba don ïa kata ka quality bad ïa kata ka jinglong kaba bha eh, bad u ruh u dei u briew uba lah ban trei ïa ka kam. Bad ïa kata ngam donkam ban ong lane ban batai, nga ngeit phi la ïohi ha ki YouTube lane ha ki news bapher bapher kaei ka jingkren jong ngi kaba i la leh hapoh Delhi. Bad nga nud ban ong, ha ka por ba i long kum u MP, ngim pat ju ïohi uno uno u MP uba lah ban kren kumba kren ma i hangtei hapoh Parliament ha Delhi. Ka jinglah jong i ban kren, ka jinglah jong i ban rung sha ki department bapher bapher na ka bynta ban wanrah ïa kata ka jingmyntoi na bynta ka Bri u Hynñiewtrep, ka la wanrah ïa kata ka jingkyrmen hapdeng ka jingduh jingkyrmen kaba la leit noh da ki phew phew snem. Hynrei kynsan kynsan hapdeng kata ka jingkyrmen kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi sdang ban ïohi ïa kita ki kjat sngi, U Blei u la shim noh sha lade hi ïa uta u briew uba ngi ngi la sei kum ka party, bad ïa uta u briew uba phi kum ki paidbah phi ai ka jingïeit, phi ai ka jingshaniah. Hapdeng kane ka jingjia kaba kynsan kum ka party ngi la sah ha ka umdum. Ngi la hap ban mad ïa uta u law ba dum ym tang kum ka party, hynrei u law ba dum u la wan ban kah ïa ka ri u Hynñiewtrep ruh. Nga ngeit iwei pa iwei i longrynïeng jong kane ka jaitbynriew ki la sngewkhia, ki la sngewduhnong bad ki la sngewdukha haduh katta katta ka mynsiem haba ki ïohi ïa kata ka khubor kaba sngewsih ïa ka jingkhlad noh jong i Doctor Ricky AJ Syngkon. U law uba dum sa shisien pat u la wan kah biang ïa kata ka jingkyrmen kaba ngi ngi la don. Hynrei ko ki paidbah, nga sngew ban ong ha kane ka janmiet, nga tip skhem ba kata ka jingduh jingkyrmen ka la nang ïai bud dien ïa ngi. Uta u law uba dum u la nang ïai kah ïa ngi. Hynrei nga ong sa shisien, ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong kane ka Sohiong constituency ba ïeit. To ngin ïa ïaid ryngkat ryngkat bad ngi kum ka party ka Voice of the People Party ha kane ka kynti kaba mynta. Na ka bynta kane ka by-election, ha kaba ka party ka la lah ban sei biang ïa uwei u riew rangbah, uwei u riew khraw pyrkhat, uba don ïa ka jingnang jingtip kaba biang, uba don ïa ka longrynïeng kaba biang. Bad ita i dei Dr. Batskhem Myrboh. Kum ka party ngi la lah ban sei ïa une u rangbah dei hadien ba ka la don ka jingbishar kaba bniah. Bad ngi la ïohi ba u ban mih bujli ïa i Dr. Ricky A J Syngkon, ym don shuh da uwei uwei pat. Hynrei ka party kum ka party baroh kawei ka la ibit ban sei ïa une u rangbah uba don ïa kajuh ïa ka longrynïeng, uba don ïa kajuh ka main rangbah kum i Dr. Ricky A J Syngkon. Bad nga ngeit skhem kum ki nongshong shnong jong kane ka constituency ngim donkam ban khih khuslai nangne shakhmat. To ngin ïa ai lang ïa ka kti kamon, ngin ïa ai lang ïa ka kti kadiang jong phi na ka bynta une u rangbah. Sa shisien pat ngin pynïeng ïa kata ka daw ba jong ka jaitbynriew hapdeng ka jingduh jingkyrmen, ngin ïohi pat ïa kata ka jingkyrmen lyngba une u rangbah. Ngi ïohi ha kine ki sngi kiba mynta hapdeng kane ka jingïaid lynti jong ka party ban ïaid kylleng kylleng ban pynsngewthuh ban pynshai sha ki paidbah nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep ha kaba ïadei bad une u rangbah uba ka party ka la sei. Ngi la ïohi shibun kiei kiei bad teng teng lei nga la kham sngewsynei khamtam ïa u president rangbah. Ïa u president rangbah jong ngi, nga nud ban ong u la long kum u dieng shaiñdoh. Kat shaba phai sha kadiang ne sha kamon tang ki jingkynthoh kynthah bad tang ki jingkren kiba har rukom teng teng kiba ngim sngew lah shuh ban pdiang lane ngim lah shuh ba ngin mutdur. Ba ha ka pyrkhat long briew man briew jong ngi ruh kin mih ki jingkren bapher bapher ïa une u rangbah nongïalam jong ka jaitbynriew. Hynrei nga sngew sarong ba ngin ïoh ïa une u president rangbah ruh wat hapdeng kita ki jingkynthoh kynthah, wat hapdeng kita ki jingshah kren kiba bun bha. Hynrei U Blei u la kyrkhu pat ïa i ha kawei ka bynta bad kata ka dei ka koit ka khiah bad ka jinglong mynsiem ba i nang lah ban ïaid ban ïalam, ba i nang lah ban ai ïa kata ka jingshakri kaba biang kaba bit eh na ka bynta ka Bri jong u Hynñiewtrep. Ngi sngew sarong kum ka Voice of the People Party bad ngi sngew sarong ruh kum ka jaitbynriew ba ngi la lah ban sei kum kine ki rangbah kiba ngi ñiar ba ngin lap bad ngin shem ha kane ka juk kaba mynta, kiba don shisha ïa kata ka mynsiem ban aiti lut na ka bynta ban shakri bad ban ai ïa kata ka jingïada kaba bit kaba biang eh na ka bynta ka ri kaba ïeit jong ngi. Te nga ha kane ka por nga sngew ban ong, ngan ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa u president rangbah jong ngi ba u nang lah ban ïaid, ba u nang lah ban tur, ba u nang lah ban pynphriang ïa ka khubor babha, ba u nang lah ruh ban ai ka jingshakri kaba bha na kiba bha tam ïa ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi. Nga la ïohi dang shen ha kine ki khyndiat sngi, ki khyndiat taïew kiba la dep, ba la don ka jingkren bad ka jingong ruh ha kaba kiwei ki la ong bad ki la sei ïa ki kyrtong ba ki ong ban jied ïa ki ban ïoh ban phah shatei shapoh Delhi. Bad haba ngi phah shapoh Delhi kin ïoh ban kren ruh bun bun kynta. Namar ki ïa nujor ïa kata ka jingïoh ban kren jong i Dr. Ricky A J Syngkon hangtei hapoh Delhi ba ki ong ba u Bah A J Syngkon u ïoh ban kren tang 5 minit. Hynrei u kyrtong jong ki ba ki mut ban phah hana un ïoh ban kren 1 kynta. Nga sngew ban ong ïa phi ko ki paidbah ba ïeit, wat nym sngewthuh bakla ïa kata. Nga dei u chairman jong ka KHADC bad nga pynïaid ïa ka ïing hangtei, ïa ka ïing dorbar hapoh KHADC. Nga nud ban ong wat tang ha KHADC ngi ruh, lada uba kren jrong kano kano ruh um lah ban kren ïa ka 10 minit, namar nga ngan ym ai por palat ïa ka 10 minit. Kata ka 10 minit kaba nga ai ban kren ïa ki hapoh dorbar ruh dei tang lada duna ki nongkren lane ki nongshim bynta. Hynrei sha phi shane la wan ban pynsngewthuh bakla hana uta u nongmihkhmat uba ki kin sei un ïoh ban kren 1 kynta hapoh Parliament. To mutdur ma phi para rok, para nongshong shnong. Lada hapoh District Council phi ïoh ban kren tang 10 minit, hato ha Parliament phi lah ban ïoh 1 kynta? Hapoh District Council don tang 30 ngut ki nongmihkhmat, 10 minit ngi ai ban kren. Hapoh Parliament ki don 543 ngut ki nongmihkhmat, hato phi lah ban ïoh haduh 1 kynta ban kren? Kata ka dei ka jingpyrshang jong ki ban pynsngewthuh bakla na ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi ki paidbah. Lada don ba pynsngewthuh bakla nangne shakhmat, nga ong ïa phi ki paidbah, ïeit shuwa ïa ka jingshisha, wat ju ngeit ïa ka jingkren. Bad ïa kata ka jingkren jong nga kaba nga ong ba nga ai lad ban kren tang 10 minit hapoh KHADC, wad ïa ka jingshisha ïa phin sa lap. Ba pleng ka dei ka jingshisha, wat tang ha District Council ruh nga ai lad tang 10 minit ïa uwei ban kren. Ba la bun, lada dei ba bun ki nongshim bynta ban kren lei, nga ai tang 5 minit hi ma nga ruh hangtei. Phim lah ban kren tam ïa ka 5 minit. Kata ka dei ka jingpyrshang jong ki. Ka jingpyrshang jong ki ban pynsngewthuh bakla, ka jingpyrshang jong ki ban pynrung ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi ki nongshong shnong. Namar kata ka daw nga sngew ban ong, nga sngew ban kyntu ïa phi, to ïeit ïa ka jingshisha. La kata ka jingkren jong ki ka don ne em ïa ka jingshisha. Namar ngi kwah, ngi wan sha phi, ngi kwah ban ai jinghikai, ngi kwah phin tip ïa ka jingshisha. Dei namar kata ka daw ngi wan, bad ngi wan ban pynshai paidbah na ka por sha ka por, khnang ba phi phin ïoh ïa ka jingtip kaba bniah bad ïa ki jingtip kiba dei, kano kaba dei bad kano kaba lait. Te sa shisien paidbah ngan ym kren jrong, namar ba i don i President Rangbah hangne ban pynsngew shibun ïa ki mat kiba i insai, i ban sa pynshai ïa kane ka janmiet. Te dei namar kata sa shisien nga sngew ban ong ïa phi ki paidbah, wat nym khih ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Kumba phi la ai jingkyrshan ïa i Bah Ricky A.J. Syngkon, iba la leit bam kwai ha dwar jong U Blei. Sa shisien na ka party jong ngi ruh ngi kyntu, ngi ban ïa phi ba phin ïaineh ïa kata ka jingkyrshan baroh jong phi ban ai ïa ka jingjop kaba don burom ïa i Dr. Myrboh, Dr. Batskhem Myrboh, iba dei u kyrtong ïa kaba ka Voice of the People Party ka la sei ban pynïeng na ka bynta kane ka by-election MP ha kane ka kynti mynta. Te tang dei dei ktien iba khyndiat. Nga ai khublei ïa phi ka shnong Sohiong baroh kawei. Nga ai khublei ïa ki paidbah baroh kat kiba lah ban wan nei sha kane ka jingïalang ban sngap ban sngew da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba ngi kum ka party ngi don ban pynsngew. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei shibun bah ïa ka jingpynshai ka jong phi ha kane ka por. Te mynta shisyndon ngin ïohsngew ïa ka jingkren na i President Rangbah jong ka party, Bah Ardent. La don ryngkat bad ngi lang ha kane ka por, kumta sa sngewbha pyllait lem ïa ka por tang shipor ba phi wan shakhmat ba phin ïoh, ba phin sngap, phin ïohsngew ïa ka jingpynshai khamtam na u President Rangbah jong ka party. Te ha kane ka por ngi ai ïa ka por kaba kylluid ha i President i Bah Ardent. Ha kane ka por, na kaba burom ïa i Chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, Bah Banpyrkhat Nongrang. Nangta ngi don hangne ruh ïa ki nongïalam jong ka party, naduh i Bah Shemborlang Rynjah, iba long u Joint Secretary jong ka party, bad ruh ha kajuh ka por iba long u MDC jong ka Laitkroh Nongkynrih. Ngi don hangne Bah Kitborlang Syiem, ba long u MDC jong ka Nongkrem constituency, Bah Strongpiller Kharjana, MDC jong ka Mawkhar Pynthor, ba long ruh chairman jong ka KHADC, i Bah Grosper Ïathiang, iba long u treasurer jong ka party. Ngi don hangne ïa ki nongïalam jong ka youth wing, naduh u president jong ka youth wing Bah Marbud Dkhar, secretary jong ka youth wing u Samla Nathaniel Mawrie. Ngi don i Bah Garland Sun, uba long secretary jong ka youth wing Ri Bhoi District. Ngi don Bah Rishan, uba long uwei na ki nongïalam ha ka youth wing. Lem bad kiwei pat ki para nongïalam, ki nongïakit, ki nongïabah jong ka party, kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Nga sngewdei ban ai khublei ruh ïa ki bor shnong kiba la ailad ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah ha kane ka jaka. Ki trai jong kane ka dukan kiba la ailad ruh ïa ngi ba ngin pyndonkam ïa kane ka bynta kaba khmat jong ki ban ïoh ban buh ïa kane ka jaka shong ba ngin ïoh ban shong. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah kiba sngap ïa kane ka jingpynshai ka jong ngi kum ka party ha kane ka por, kiba long ki para doh ki para snam ki jong nga, kiba long ki para kher ki para mer ki jong nga, naduh ki long kmie ki long kpa, ki khun samla kynthei bad shynrang. Bad ruh kumjuh ïa kito kiba lah ban ïohsngew ha ki ïing ki sem ki jong phi lyngba kane ka kor pynsawa. Nga ai khublei ruh ïa kine ki samla, ki riew rangbah kiba don ha ki lad pathai khubor, kiba la wan ban pynphriang lem ïa kane ka khubor lyngba kane ka jingïalang kaba ngi ïoh ban pynlong ha kane ka por kaba mynta. Ngam lah khlem da ainguh ïa U Blei uba don ryngkat bad ka jingim ka jong nga shimet, hooid, uba la don ryngkat ruh bad ka jingim ka jong iwei pa iwei. Kumne ngi lah ban leit kylleng kylleng ban pynlong ïa ka jingïalang bad jingpynshai paidbah ha kaba ïadei bad ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party, bad kumjuh ruh ha kaba ïadei ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa ka bynta jong ka synshar ka khadar, uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar ïa ngi, bad uba la kyrkhu ïa ka lynti ïaid jong ngi. Mynne mynstep ngi la wan ban pynlong ïa kawei ka jingïalang hangtai hapoh Lyngkhoi. Ka long ka jingïalang kaba sngewtynnat ban i ba ki paidbah, wat la ka long ha ka por mynstep, kiba la mih ban wan ban sngap, ban da pynleit jingmut ïa kaei kaba ma ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi pynshai ha kato ka jingïalang mynne mynstep. Hooid, phi la ïohsngew ïa ka jingkren jong i Bah Strong Pillar ha kaba ïadei bad ka jingkhlad noh ba kyndit kyndit jong i Dr. Ricky A J Syngkon, uwei na ki nongïalam kiba khraw kiba ka party ka la pynmih ha ka MP election kaba la dep, kiba la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ bad kiba la pyrshang ha la ka jong ka bor bad ka jinglah ka jong i ban pyndep ïa ki kam bad pyndep ïa kita ki bynta kiba ka party ka la kular sha ki paidbah nongshong shnong. Bad tang khyndiat por eh i la don ryngkat bad ngi, hynrei la dei ban leit noh na pdeng jong ngi. Bad kata ruh ka long kawei na ki daw kaba ngi hap ban leit kylleng kylleng na ka bynta kane ka election MP shiteng samoi. Hynrei na ka liang ka jong nga ha kane ka por kaba mynta, kaei kaba nga kwah ban kham pynleit jingmut ha ka jingkren ka jong nga ka long ha ka jingïadei ka jong ki paidbah nongshong shnong bad ka synshar ka khadar. Nga sngewthuh haba nga ïaid sharum shaneng, nga sngewthuh lyngba ki jingpasiaw jong kiba bun ba ka Voice of the People Party kan dang ïoh ïa ka jingkyrshan na ki paidbah bad kan dang jop da kaba thikna ha kane ka election MP shiteng samoi. Ngim don jingartatien, ngi sngewthuh ïa ka sur ka jong ki paidbah kiba ïeit eh ki jong ngi. Hynrei kata kam biang ïa ngi ba ngin ong ba ngin shu shong noh ha ïing lane ba ngin leh sting. Namar ka jingïaid lynti ka jong ngi ngi sngewthuh. Ngi ïaid, ngi mih shakhmat, ngi ïathuh ïa ki paidbah balei ba la seng ïa ka Voice of the People Party. Ngi sei ïa kita ki nia, ngi sei ïa ki jingpynshai paidbah. Namar ngi kwah ba ki paidbah ba ïeit kin don ïa ka jingsngewthuh kaba shai ha ka jingïadei ka jong ki bad ka synshar ka khadar. Ngi kwah ba ki paidbah kin da sngewthuh shai na lade balei ki ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Kaei ka daw kaba pynlong ïa ki ba kin ai ïa kata ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Ngi kwah ba ka jingkyrshan ka jong ki paidbah kan long ka jingkyrshan kaba ki da sngewthuh ïa kita ki jingpynshai, ki sngewthuh ïa ka nongrim ka jong ngi kum ka Voice of the People Party. Kin pdiang bad kin ïaid ryngkat ruh bad ngi kum ki nongïalam jong ka party ha kata ka jingïaid lynti kaba kham pher bad kaba long thymmai ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar. Ngim wan sha ki paidbah ha ka rukom jong ki seng saiñ pyrthei kiba ju wan sha ki paidbah ban pynsngewbha ïa ki paidbah, ban kular ïa ki paidbah, ban ai jingïarap ïa ki paidbah bad ban pynsngewbha ïa ki paidbah. Ngi jied ban leit sha ki paidbah ban pynshai ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki paidbah. Namar ngi kwah ba une u paidbah un ym shah teh mraw ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong u. Ngi kwah ba u paidbah un dei ban shai balei u jied ïa u MDC, balei u jied ïa u MLA, balei u jied ïa u MP. Kaei ka bynta jong u MDC, kaei ka bynta jong u MLA, kaei ka bynta jong u MP, bad kaei ka bynta ka jong u paidbah bad kata ka synshar ka khadar. Mynne nga la pynkynmaw hangtai hapoh Lyngkhoi ba ïa kane ka synshar paidbah hapdeng jong ngi ka jaitbynriew la pyrto wat da ka sorkar bilat. Ka sorkar bilat lane ka ri bilat ka dei ka ri kaba la synshar ïa ka pyrthei baroh kawei. Dei namar kata ka daw ka la mih ka jingong ha ka ktien nongwei, mo, ba ki ong, the sun never set in the British Empire. Kaba mut ka sngi kam ju set ha ka hima bilat. Namar kat ha kano kano ka jaka kaba ka sngi ka jngoh, ba ka sngi ka poi, hangta ka hima bilat ka synshar. Ka ri kaba la synshar ïa ka pyrthei baroh kawei ka ïathuh bad ka kren shai ba ka synshar paidbah u Khasi ka kham pher na ki synshar paidbah jong kiwei pat ki ri synshar paidbah ha ka pyrthei. Te namar kata ka daw kum ki nongïalam ngi kwah ba ma phi phin tip kum ka jaitbynriew ïa kata ka synshar paidbah kaba shisha jong u Khasi. Ka synshar jong u Khasi, ki ong ka bor kaba halor bad kaba ha khlieh tam ka dei ka bor ka jong u paidbah. Ngi la ïaktan, ngi la ïakren na ka por sha ka por. Hynrei ka Voice of the People Party ka kwah ban ïai pynskhem, ban ïai pynsngewthuh ïa ki paidbah nongshong shnong ïa kata ka bor kaba ki don ha kaban saiñdur ïa ka synshar ka khadar, ka bor ka jong u paidbah. Ka long ruh ka jaitbynriew kaba kham pher na kiwei pat ki jaitbynriew. Ha kaba hapdeng ka jaitbynriew Khasi kam ju don kyrdan lane kam ju don jingïapher hapdeng ki nongshong shnong. Ym ju don ki jait bakhraw, ym ju don ki jait bapoh. Ngi long marryngkat kum ki nongshong shnong bad kum kawei ka jaitbynriew. Ha kiwei ki bynta jong ka ri India ki don ka jingïapher hapdeng ki jait bakhraw bad ki jait bapoh. Ka don kata ka caste system, ka don kata ka class system ba ngi ong ha ka ktien phareng. Hynrei hapdeng jong ngi kam ju don. U syiem ruh um lah ban long halor jong u khun u Hajan. Lada u Syiem u ïaid lynti nangne ban leit sha Lyngkhoi, bad lada u i ba ki khun ki hajar ki don ha ki lyngkha ha ki hari, u hiar ban ïarap lem ïa ki. Namar kam don ka kyrdan hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei kane ka juk kaba ngi im, kata ka jinglong jong ka jaitbynriew ka la sdang ban kylla dur, ka la sdang ban mih ka jingïapher, ka la sdang ban mih kita kiba khraw kiba donbor. La mih ruh kata ka kyrteng kaba paw bha ha kine ki sngi kiba mynta, kaba ngi tip paidbah, la ngi stad lane ngi duna ka jingstad jingshemphang, ngi tip shaphang kita ki high level kiba buh ïa lade ha ka kyrdan kaba kham hajrong ïa u paidbah, kiba ïoh ïa ka jingïarap bad ka jingkyrshan jong ka sorkar, ki jingpyntlun ïa ki kam ki long tang hapdeng jong ki. O, kum kata kam ju don hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ngi kwah kein ïa phi ki paidbah nongshong shnong hangne, ngim kwah ba ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka Voice of the People Party kan dei tang kaba shu shongshit. Ngi kwah ba phin da sngewthuh balei ngi kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Namar ngi leit sha ki paidbah da ka nongrim. Ngim leit sha ki paidbah da ka jingpynthame. Ngim leit sha ki paidbah da ka jingpynbieit. Ngim leit sha ki paidbah da kaba ngi ai pisa, ai jingïarap noh. Ngi leit ban pynshai ïa ka nongrim, ka daw kaba la pynlong balei ba ngin hap mih pyrthei kum ka party kaba thymmai. Ngi la kren shai naduh ka sngi kaba nyngkong. Ngi hap ban mih namar ngi i ba kita ki seng saiñ pyrthei baroh kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi, khamtam ki seng trai ri lane ki seng rirum, kim shym la lah. Kim shym la lah. Ban ai ïa kata ka jingshakri, kaba long ka jingmyntoi, kaba long ka jingkyrkhu ïa ngi u trai muluk, u trai jaka. Bad ngi ong ruh ba ka jingmih ka jong ngi kum ka party kan dei ka party kaban ïaid da ka lynti kaba kham pher na kiwei pat ki party. O, ngi sngew ban ai khublei ïa ki paidbah jong ka Sohiong constituency kiba ai ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ ha ka MP election. Ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Bad ha ka MP election ngi la jop, ngi la i kata ka jingshaniah ka jong ki paidbah. Ngi la jop ha ki 32 tylli ki constituency na ki 36 tylli ki constituency. Hynrei ynda la poi ka MDC election, ngi dang don ki constituency kiba la jied, kiba la jied ban shaniah ïa ngi ha ka MP election, hynrei kiba la kynran dien noh ha ka MDC election. Hangne ngi sngewthuh ba kata ka rukom pyrkhat, ka jingsngewthuh jong ki paidbah ïa ka nongrim, ïa ka saiñ pyrkhat jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kam pat long kaba pura lane kam pat long kaba skhem. Ki nang shah kynting ha ki jingmut ki jingpyrkhat kiba bakla. Dei namar kata ngi kwah ban pynlut por ban leit sha ki shnong, ban leit sha ki jaka ïew, ban nang ïai pynshai ïa ki paidbah, kat haduh ba ki paidbah kin da ïoh ïa kata ka jingsngewthuh kaba shisha ïa kata ka thong kaba ngi buh kum ka party. Ngi leit bad ngi wan kumjuh ha kane ka jaka, ha kane ka por kaba mynta. Ngi kwah ba ma phi ki paidbah phin sngewthuh ïa kata ka bor ba phi hap ban rai ka lawei kaba kumno phi kwah na bynta ki khun ki kti. Bad kumno ngi lah ban ïoh ïa ka lawei kaba shngaiñ. Dei lyngba kine ki jingpynshai kiba ngi leit na ka por sha ka por ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ha ka Voice of the People Party ngi la kren shai, yn ym don MP, yn ym don MLA, yn ym don MDC uban long halor jong ka party. Kaei kata ka party? Ka party ka dei kane kein ka jingkyrshan ka jong u paidbah. Khlem u paidbah yn ym don kata ka Voice of the People Party. Khlem ka jingkyrshan jong u paidbah yn ym don ba tieng ïa ka Voice of the People Party lada ka shu kut tang ha ka jingpyrta ka jong ngi ki katto katne ngut. Kane ka Voice of the People Party ka kylla long ka party kaba khlaiñ dei namar ka jingkyrshan jong phi ki paidbah. Phi long ma phi ka party. kaba jied ban ai ka jingkyrshan ba ki lei ki nongrim kiba phi ngeit ba ki lei ki nongrim kiba skhem. Kumba ngi la pynïeng ïa kane ka party ka jong ngi, ka Voice of the People Party. Ngi la pynïeng ïa kane ka party halor ki ar tylli ki paia kiba khlaiñ. U paia uba nyngkong, une u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba ngi hap ban ïeng pyrshah ïa ka bamsap, ngi hap ban ïeng pyrshah ïa ka synshar noh shiliang khmat, ngi hap ban ïeng pyrshah ïa ki kam leh bor, ngi hap ban ïeng pyrshah ïa ki jingsniew, bad ngi da kwah ba kata ka synshar kan long shisha kaba khuid, kaba suba. Namar ba ka don ka synshar ka khadar kaba khuid, ka don ka shongsuk, ka don ka jingïeit, ka don ka jingïatylli, ka don ka jingryntih hapdeng ka shnong ka thaw, hapdeng ka ri bad ka jaitbynriew. Lada hangne hapoh Sohiong phi ïoh ïa u Lyngdoh lane phi ïoh ïa u nongïalam uba beit, uba trei hok, ngan ong ïa phi, uta uba kum uta u nongïalam un ym leh shiliang khmat, un ym peit poh ïano ïano, un ym ai ka jingbishar bymhok, un leh ïa kaba dei, un leh ïa kaba biang. Ba ka jingsynshar hok ka jong u kan wanrah ïa ka jinglong kawei hapoh ka shnong, kan wanrah ïa ka jingïeit hapdeng ki nongshong shnong, kan wanrah ïa ka jingsngewthuh kaba bha hapdeng ki nongshong shnong. Hynrei namar ba ngim don ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ngi i ki don tang ki jingïapait, ki jingïapra, ki jingïashun, ki jingïapeiñ, ki jingïaleh bor, ki jingïaknieh jubor ïa ka hok ka jong kiwei, bad kumta ter ter. Ka mih ka jingtraiñ, ka mih ka jingïakyndrum kynram kaba shyrkhei ha ki shnong ki thaw. Nga sngewtynnat haba nga la ïoh lad ban long u Chief Executive Member jong ka KHADC ha u snem 2014. Ba lyngba ita i por iba khyndiat nga lah ban ïohi da la ki jong ki khmat ïa ki jingpait ki jingpra jong ki shnong ki thaw kiba don hapoh u pud u sam jong ka KHADC. Nga ïohi ïa ka jingpynpait shnong pynpait thaw. Nga ïohi ïa ka jingknieh bor. Bad mano ba don bynta hangta? Ki don kita ki nongsynshar ka jong ngi kiba pharia ïa ki shnong ki thaw, kiba pynpait ïa ki shnong ki thaw, kiba wanrah ïa ki jingbym shong suk namar balei? Ban skhem kata ka shuki ka jong ki kum kita ki nongmihkhmat. O, nga la ïoh lad ban pynbeit bun tylli ki shnong hapoh, ha ita i por, ha ka por ba nga long CEM, ban wanrah ïa ka jingïatylli, ban wanrah ïa ka jingïasngewthuh, ban pynbeit, ban pynbiang bad ban pynlong kawei ïa ka shnong ka thaw. Bad ha kane ka por kaba mynta ruh, ka EC jong ka KHADC ka la pyrshang ban lum ban lang, ban ïaid ban pynwandur. Don da ki spah bad da ki spah tylli ki shnong kiba ïapait, kiba ïapra, kiba ïapyni bor bad ka kyndrum ka kynram kaba shyrkhei. Lada ngi peit nangtei na District Council ïa ki shnong ki thaw kiba don hapoh kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ngan ong ïa phi, ka da pynduh mynsiem ïa ngi haduh katta katta ban tip ba pleng ka jingïapait, ka jingïapra ka sdang naduh ki shnong ki thaw, ka jingïaknieh bor, ka jingïaleh bymhok bad kumta ter ter. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit jong nga, dei namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi sngew bad ngi sngewthuh shai ba kan ym don da kawei pat ka lynti kaban pynkhlaiñ ïa ngi kum ka jaitbynriew, kaban pynïoh ha ki longdien mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ, ïa ka jaitbynriew kaba ïatylli, ïa ka ri kaba riewspah bad ïa ka shongsuk shongshngaiñ, lymda ngi ïaid da kata ka synshar khadar kaba khuid kaba ngi ong ka nongrim Blei. O, haba ngi ka Voice of the People Party ngi leit ban ïathuh bad ban ïalap kylleng kylleng ban ong, ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba ngi la pynshong nongrim ha ka nongrim Blei, don kiba pyrshang pynban ban kren tohmet, ban kren beiñ ïa ngi. O, ki la sngew hok eh, ki la sngew khuid eh. Kam dei ka jingsngew hok, kam dei ka jingsngew khuid ka jong ngi, kam dei ka jingsngew bit ka jingsngew biang. Hynrei ngi ïohi ba dei tang da kata ka lynti jong ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah shisha ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew. Namar ha ka synshar ka khadar kaba khuid kan ym don ka jingleh shiliang khmat, kan ym don ka jingleh bor, kan ym don ka jingleh bymdei. Hynrei tang ïa kaei kaba dei, tang ïa kata ngi hap ban leh. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, Ngi kwah kein ba ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kin sngewthuh shai ïa kata ka nongrim. Ka upaya uba ar uba ngi pynïeng ïa kane ka party ka jong ngi u long upaya jong ka hok longtrai ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Kaba ngin ym treh da lei lei ruh em ba ngin ïa peiñ ïa ka hok longtrai ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Ïa kane ngim hap ban ïada. Hynrei kumba ka long mynta, kumba ka long mynta, ngim ïohi, ngim ïohi ba kan don kata ka jingbuh thong jong kita ki seng saiñ pyrthei lane jong ka sorkar ban ïada ïa ka hok jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Ko ki paidbah ba ïeit, lymda ki paidbah ki sngewthuh ïa kata ka nongrim. Lehse lada kata ka jingkyrshan jong ki paidbah ka shu long tang da kaba shongshit. Ngim kwah ba ki paidbah kin kyrshan ïa ka Voice of the People Party tang namar ba shongshit eh ïa ka jingrwai kong deng kong nah. Hooid, ka jingrwai ka dei kawei kaba pynshoh jingmut, kaba pynshongshit. Hynrei ban pynshong nongrim, ban ai ka jingkyrshan, ngim kwah ba kan kut tang ha kata ka jingrwai kong deng kong nah. Hynrei ka dei ban don ka jingsngewthuh ban ïohi kata ka nongrim. Ba lada ngi la kyrshan da ka nongrim, ngin skhem ha kata ka nongrim bad ngin peit pyrman ïa ka jingïaid lynti jong kita ki nongïalam kiba ngi la shaniah. Dei namar kata ka daw mynne nga la ong ba ha ka Voice of the People Party ym don MP, ym don MLA, ym don MDC uba long halor jong u paidbah. Ha kine ki khyndiat sngi ki don ki briew kiba nabar kiba la pyrshang ban kylli ïa nga ban ong, Bah Ardent, ngi lyngngoh da ka buit aïu phi pyndonkam ba phi teh song ïa la ki jong ki MLA, ïa ki MDC ki jong phi. Namar ngi i ba hapoh Meghalaya, khamtam hapoh District Council, kam ju kham leh kot kata ka executive committee. Ka don ka jingïathied kulai, ka jingïadie kulai, ka jingïaphet, ka jingïaryngkoh na ka por sha ka por. Hynrei peit ba kita ki MDC ki jong phi ki skhem. Kaei kaba pynlong ïa ki MDC ki jong ngi? Hangne kein ngi kwah ban pynwan ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Haba ngi buh ïa phi u paidbah halor, kumba ngi ong u paidbah u long ka bor kaba ha khlieh tam. Ma ngi ngi long tang ki shakri ki jong phi. U paidbah ngim buh halor ïa lade, hynrei u paidbah uba ai ka jingkyrshan. Haba ngi buh ïa u paidbah halor, ngi ñiewkor, ngi burom, ngi kheiñ kor ïa u paidbah nongjied. Ka jingburom, ka jingñiewkor, ka jingsheptieng burom jong ki MLA, ki MDC jong ka Voice of the People Party ka pynlong ïa ki ba kin pyrshang ban ïaid ha kata ka nongrim kaba ki la leit sha u paidbah ha ki por election. Ym ban shukor noh ïa u paidbah mar shu dep election. Kata ka dei kaba ngi ngin hap ban sngewthuh. Kata ka dei kaba ki paidbah kiba ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party kin sngewthuh ba pleng da ka jingstad, da ka jingpynshong nongrim ka jong ngi, da ka jingsngewthuh ka jong ngi ïa ka nongrim. Ngi la lah ban sei ïa kine ki MDC bad haba ki jop na ka nongrim jong ka party bad da ka jingkyrshan ka jong u paidbah, ki long ruh kita ki MDC, ki MLA kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Kumba ka long, u paidbah uba kyrshan ïa ka Voice of the People Party ha kine ki election kiba la dep, kam dei u da ithuh, u da tip thikna ïa kita ki kyrtong. Hynrei ka jingshaniah ka jong u paidbah ha kita ki nongrim bad ha ki nongïalam jong ka party ka pynlong ïa u paidbah ba um da wad than uei uta u candidate lane kaei ka candidate ban peit u don ne em u symbol prah ha katu ka machine. Tang kata ka la biang. Don ruh kiba ong, ai ba une u symbol u dum da phi, balei ka long kumne? O, ka la eh shisha ïa ngi ba ngin jubab ha ka sngi thep vote ban batai ïa kata ka jingdum ka jong u symbol. Ngi hap shu ai mynsiem pyntngen ïa ki paidbah da kaba ong, o, namar ba u la pring ïa utu u prah mo. O, ki paidbah tang kumta ki la shu hun haba ki ïoh ïa ka jingshai, namar kata ka jingshaniah ha kita ki nongrim jong ka party. Dei namar kata ka daw, ko ki paidbah, ngi kwah ba ki paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kin sngewthuh balei nga don ha kane ka party, balei nga jied ban don ha kane ka party. Namar nga sngewthuh shai ba dei tang da kine ki nongrim jong ka Voice of the People Party kiba ngi lah ban ïohi shai kata ka lawei kaba shai na kita ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Bad kane kata ruh kaba long ka jingshisha kaba khraw. Hynrei baroh shi katta, baroh shi katta ki paidbah, ngam tip haduh katno ki sngewthuh, Haba ki leit ban jied ïa ki MDC, ki MLA, ki MP ki jong ki. Teng teng ïa pynnoh ïa kata ka vote ka jong ngi kaba don ïa ka dor bad ka bor kaba khraw, kaba lah ban saiñdur ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Kynmaw ka synshar ka khadar ka dei ka bynta kaba U Blei u la buh beit. Haba tlot ka synshar ka khadar, ka don ka jingduh jingkyrmen kaba khraw. Ka don ka jingduh jingkyrmen kaba khraw ïa ka lashai ka lashisngi jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar kata kum ki nongshong shnong, ngim dei ban leh sting ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar. Ngim dei ban leit thep vote tang namar ba ngi ïoh jingmyntoi shimet, lane tang namar ba ngi sngew ïeit, ngi sngew jan, o ngi sngewnguh namar ba ngi la ïoh jingïarap ei ei na uto u kyrtong lane u candidate. Ngi kwah ba u paidbah nongjied, u paidbah nongjied uba stad, uba sian, uba pynshong nongrim. Hashwa ban ai ïa ka vote ka jong u, namar ka vote ka don ïa ka dor bad ïa ka bor kaba khraw. Ngim lah ban ïa pyn ïa ka vote ka jong ngi tang da i bai sha bai dud, tang ba i bai dawai, i bai kot bai sla. Lane teng teng namar ba wan shongkai ba ïap, i ba hiing ba sem, o ar miet lai miet la wan shong shngaiñ, la sngew ïeit eh, la sngewnguh eh, o ngi ïa thep vote noh. Em kum kata, lehse ka long ka jingpynshong nongrim kaba dang sting haduh katta katta, kaba ngim pat sngewthuh ba dei lyngba kane ka vote ka jong ngi ngin ïoh ïa kita ki nongïalam ki shakri kiban ai ka jingshakri shisha kaba khuid, kaba suba bad kaba hok ïa ngi u paidbah nongshong shnong. Ngin ïoh ruh ïa kita ki briew kiban tip ban burom ïa ngi u paidbah. Phi i kine ki khyndiat sngi, phi i kine ki khyndiat sngi, haba u paidbah u la dep ban jied ïa kita ki MLA ki jong ki na kita ki party kiba ki la wan, kiba la wan ban ïathuh ha u paidbah ba kane ka party ka jong ngi kan ïeng na ka bynta ka jaitbynriew. Bad ban ïathuh kumno ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la leh pyrshah ïa ka bor pisa. Hynrei jia aïu ynda la dep ka election? Ngi pynduh pyndam wat ïa ka party kaba ngi leit sha u paidbah. Une u paidbah uba kyrshan ïa kawei ka party, une u paidbah uba don ka thong ba kumno kumno ka NPP kam dei ban jop na kane ka constituency. Da kata ka rukom pyrkhat u la jied ïa kane ka party ban pynthikna, ban pynthikna ba ka NPP kam dei ban jop. Don bun kiba jied kumta. Hynrei uta uba ki la sngew shngaiñ ba u dei uba lah ban pynrem ïa ka seng NPP na kane ka constituency, uba ngi la jied, hynrei uta hi tang katto katne por u la leit ban ïasoh bad ka NPP. Ki paidbah bunsien ki sngew ba ki shah shet kylla. Ki paidbah bunsien ki mad ïa kiba kum kita ki jingshah shet kylla. Ka dor jong ka jinglong nongmihkhmat ka hiar dor ha kine ki sngi kiba mynta. Ngi kwah kum ka party namar kata ka daw ban wanrah biang ïa kata ka burom ha ka synshar ka khadar, ban wanrah biang hapdeng ka jaitbynriew ïa ka synshar ka khadar kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Kum ki nongïalam jong ka party namar kata, haba ngi rai ban ai tiket, o ngi da pynshong nongrim, ngi thew kawei na ki jingthew kaba ngi thew haba ngi rai ban ai tiket. Ngi thew, ngi pyrshang ban peit haduh katno shisha ngi lah ban kit ïa kane ka jingkit kaba khia. Ban kwah ban long MLA, ban long MDC, o ka long, kam long ka jingkwah kaba sniew. Bad baroh baroh lehse ngi kwah ban long MLA, ban long MDC lane ban long MP. Hynrei ban ai kata ka jingshakri kaba ngi dei ban ai sha u paidbah kumba ngi dei ban ai kam long kaba suk. Balei ki paidbah ki ïeit ïa i Dr. Ricky A J Syngkon? Balei ki pynlut? Namar ki i ba une u MP jong ka Voice of the People Party shisha u la trei ïa ka kam kumba u dei ban trei. U la ïasaid hapoh Parliament. U la long shisha uta uba don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ri. Bad ka kyrteng ka jong u ka paw na ka por sha ka por, wat tang khyndiat por haba u ïoh lad ban long uta u MP. Kane ka dei kata ka rukom kaba thymmai kaba ngi kwah ban wanrah bad ban bsuh ha ka jingtreikam jong ka party. Ba ngin im sngi ban pyrkhat sngi na ka bynta ka bit ka biang jong u paidbah nongshong shnong. Haba ka Voice of the People Party ka mih, Kam mih ban shu pyrshang beit ïa kaei kaei baroh kumba la kynnoh da ka sorkar bad da ki seng kiba don hapoh ka sorkar. Ban ong ïa ngi ba ngi dei ka party kaba shu la mih tang ha surok. Ban ong ïa ngi ba ngi dei ka party kaba shu la mih tang ban pyrta. Ngi donkam ban pyrta. Namar ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah, ngim lah ban pynshai da ka not 500. Ngim lah ban pynshai da ka not 1000. Ngi hap ban pynshai da ki jingpynsngewthuh lyngba ki kyntien, ki nia, ki jutang, khnang ba ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah kan shai, kan khlaiñ, kan tip kumno ba nga dei ban jied, ka lynti kaba kumno nga dei ban jied. Ym dei da ka bor pisa. Lada tang da ka bor pisa lah ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah, ngin ym mih pyrthei. Namar ngi ngim don pisa kum ka party. Hynrei ngi leit ngi pynshai ïa ki paidbah. Kane ka dei ka synshar ka khadar kaba U Blei u la buh. Kumba nga ong ïa phi, lada ka don ka synshar kaba khuid, kaba hok, kawei pa kawei ka shnong ha ka Ri Khasi kan shong suk, kan ym don ka jingïashun hapdeng para marjan, kan ym don ka jingïaleh hapdeng kawei ka shnong bad kawei ka shnong, namar ka hok ka don hapdeng jong ki. Ngi kwah ban khlieh ïa kaba kum kata. U Khasi u ngeit ïa ka hok. Ka jingngeit ka jong u Khasi u longshuwa manshuwa ïa ka hok ka long kaba ngi ngim lah ban kot bor kum ki khun jong ka jaitbynriew kiba im ha kane ka juk kaba mynta. Ka jingngeit ka jong u kaba long beit tang shi kyntien halor ka hok, wei ba la kren, la kren. Mynta ym tang ka ktien ba la kren bun sien, sa da ka jingthoh hynrei ym pat skhem. Ka hok ka la jah lynti ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngi mih namar ka ban pynkhie im biang ïa kata ka hok kaba ngi sarong. Bad kum ki paid riewngeit Khristan ruh, U Blei uba ngi shakri u kwah ïa kata ka synshar khadar ba kan long kaba hok. Namar kata u da maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. Lyngba u Moses, lada ngi pule na ka Baibl ngin lap, lada phi pule na ka Exodus kaba 23 ka lynnong ka dkhot kaba 8, pule na ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 19. Ka shai kumba shai ka sngi kata ka jingbthah ka jong U Blei lyngba uto u nongïalap, u nongïathuhlypa jong u. U ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar, me wat ïew shiliang khmat, me wat bamsap. Naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok. Tang ïa ka hok bad ka hok men shakri. Ka dei ïa kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kiba ka Voice of the People Party ka ïaleh thma. Ngim ïaleh thma bad no bad no, hynrei ngi ïaleh thma ban pynwandur ïa ka jaitbynriew sha ka lynti jong ka hok. Naduh ka synshar ka khadar, ba la ka don ka synshar ka khadar kaba hok, kan ym don ka jingïapher, uba duk, uba riewspah, uba don kyrdan, uba bym don kyrdan, kan ym don ka caste system lane ka class system kumba don sha kiwei ki jaitbynriew. Kin ym mih hi ruh kita ki high level. Hynrei mynta ki mih ki high level. Phi la sngewthuh ko ki paidbah ba ïeit. Kane ka long ka thong bad kane ka long ka jingkwah ka jong ngi kum ka party ïa phi ki paidbah. Lada phi sngew shisha ba phi kwah ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party, kyrshan namar ba phi sngewthuh ïa ka nongrim. Bad ngan ïai kyrshan kaba kane ka party ka dang neh ha ka nongrim. O, lah ban don kiba wad daw ïa u Bah Ardent, namar u Bah Ardent u dei, kumba la ong i Bah Strong mynne, u la kylla long ka diengshaiñdoh. Tang namar ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew, tang namar ba nga kren shaphang ka lynti kaba beit ban pynbha ïa ka jaitbynriew, nga la dei ban shah kynnoh 30 jait, 30 rukom. Nga la dei ban shah byrngem byrsit. Bad ka wan wat ka jingma ïa ka jingim ka jong nga. Hynrei kum u briew uba la rai kut ïa kane ka lynti ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, ngan ym kynran dien lada ka long kumno kumno ruh ha ka jingim ka jong nga. Ngan ïai ïaid ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, namar nga i ba dei tang kata kaba lah ban ai jingkyrmen ïa ki longdien mandien. Kam dei pat, ym don da kiwei ki lad ki lynti. Lada kan dang don da kawei ka lad kaba kham bha ban ïa kane kaba ngi ngi ïaid, ngan jin la jied da kata ka lynti. Ngan pyrshang ban jied ïa kaba kham bha. Hynrei kam don da kawei pat ka lynti, lait na ka synshar ka khadar kaba khuid. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata phim dei ban sngew ba phim don bynta ha ka synshar ka khadar. Em, phi don ïa ka bynta kaba khraw. Kato ka vote kaba phi leit ban thep, kato ka dei ka jingrai ka jong phi, ka lawei kaba kumno phi kwah. Phim lah ban ong ba nga thaw ban long ba duk, em. Ym ju don kum kata. Phim lah ban ong ba nga thaw ban long kumne, em. Kam kam ju don kaba kum kata. Lada nga duk dei ma nga hi ba jied ban duk. Lada nga ong bieit dei ma nga hi ba jied ban bieit. Kam ju don kaba kum kata. Namar lada ngi ïakhun ngi ïaksaid ïa ka jingim ka jong ngi, kan ym don jingduk kaba lah ban bat ïa ngi. Kan ym don jingbieit kaba lah ban shong ha ngi. Hynrei ngi wad ïa ki daw. Ngi wad ïa ki daw ba ngin pynsan ïa kata ka jingleh jong ngi kaba bakla. O namar nga duk te leh kumno, wan ai pisa. Te kumno ngan ym shim? Haba la shim pat te kumno ngan ym jied? Ngi pyrshang ban pynsan ïa kata ka jingjied ka jong ngi da kata ka jingsngewkhuid ha lade ba ngam kwah kein ban long u bym sngewnguh lane ngam kwah kein ban long ba khlem akor. Haba ai pisa te dang thep te sngewpap. O nga te nga ong, kynmaw, haba phi jied ïa u MDC lane u MLA lane u MP namar ba phi ïoh pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Bad wei ba phi la shah thied phin jem daw, phin jem bynriew. Kynmaw U Blei haba u thaw ïa u khun bynriew, u khun bynriew u dei u jingthaw ba kordor tam na ki jingthaw baroh kiba U Blei u thaw. Ym dei da buh la thaw, u da buh kyrdan ruh ïa u briew. Ka Salm kaba 8, u briew u kylli U Blei. U briew u long aïu ba me kynmaw ïa u? U briew u long aïu ba me wad ïa u? Me buh ïa u hapoh khyndiat na U Blei. Bad me pynkup bor ïa u ba un synshar ïa kiei kiei baroh ha ka pyrthei. Kata ka dei ka kyrdan ka jong nga ka jong phi. Te lada ngi jied nongmihkhmat da kaba ngi ïoh pisa, kynmaw kato kam dei ka jingjied. Phim lah ban ong ba nga jied. Phi hap ban ong, wat lehraiñ ban ong nga la shah thied. Ong beit nga la shah thied. Bad haba ngi la shah thied, ngi hiar na kata ka kyrdan briew sha ka kyrdan mrad. Ngi hiar ka kyrdan ngi dei ki mrad, ki blang, ki sniang, ki masi, ki ham, bad kumta ter ter. Ym shuh ha ka kyrdan briew. Namar kata ka Voice of the People Party ka kwah ban ong, wat nym jied ko ki paidbah ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, kiba U Blei u la buh ha ka kyrdan briew ban hiar sha kata ka kyrdan mrad. Sngewphylla te ban ong ba nga la shim pisa te nga sngewpap ban ym jied. Te lada phi jied haba phi la ïoh pisa, phim lait na ka pap, phi pynsem ïa ka pap. Kata ka dei kaba ngi ju pynsngewthuh ïa ki paidbah. Lada don mano mano hangne hapoh Sohiong u samla uba ngi ong wan hangne heh, shim kane ka pisa, pisa na ïa khlieh bom ni te ba shong te dukan. U leit, u leit, u shim kata ka pisa. Bad katba u dang ïaid u sngewthuh te kumno ngan shu leit bom ïa u briew. Khlem daw tang ba nga ïoh pisa. Hynrei namar ba nga shim bad ka pisa te ngan leh kumno, nga hap leit bom la nga leit bom. Te haba u leit bom te u pynsem ïa ka pap bom briew. Lada ïap lei te u la pynsem ïa ka pap pynïap briew. Hynrei lada u la shim ïa ka pisa, katba u dang ïaid, kata ka jingïatiplem kam shah ban ong kumno ngan shu leit bom ïa u briew khlem daw eh. Tang namar ba nga ïoh pisa, nga mat dep shato ngan ym leit bom. U la pyllait ïa lade na ka pap bom briew. Bad lehse u la pyllait ïa uta u briew. Ka pap aïu kaba ngi leh haba ngi jied nongmihkhmat na kata ka rukom pynshong nongrim? Ngi pynïap ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Peit kot khubor, ngam kwah ban kren than ïa kaei kaba kane ka sorkar ka trei. Mynta la 8 snem tam. Ki ong ïa ngi ba ngi pyrshah ïa ka roi ka par. Ki kynnoh ïa ngi ba ngi shu pyrshah beit, em. Ki kynnoh ïa ngi ba ngim ju kren hapoh assembly. Ma phi u paidbah phin ïeng sakhi. La u Bah Ardent u ju kren ne um ju kren hapoh assembly, ngam donkam ban batai ma nga. Ki dang nud ban ong ba u Bah Ardent um ju kren hapoh assembly. Lada u paidbah u dang ngeit ïa kata te ngan ong kumno? Bad ki ong ïa ngi ba ngi shu pyrshah beit, em. Ngi pyrshah haba ngi i ba kata ka roi ka par kaba phi ïathuh, ka spah klur, ka hajar klur, kam pynmyntoi de ïa u trai muluk u trai jaka. Phi wanrah ïa kita ki project kiba heh, kita ki hotel kiba heh. Haba ngi wad jingtip kumno ki khynnah Khasi jong ngi ki ïoh kam hangto. Ngi lap ïa ki kam kiba rit ki ai ïa ki khynnah jong ngi. Kam thoh kyrteng ki ai ïa ki khynnah jong ngi. Kam pynkhuid ïing ki ai ïa ki khynnah jong ngi. Kam khlieh jaiñ ki ai ïa ki khynnah jong ngi. Kam ki kam manager, supervisor, baroh pat ki briew kiba nabar. Ki kali kiba nabar, ki kamai ruh ki dei kiba nabar. U trai jong ka tur u dei uba nabar. Te kumno kein ngin hun ba ïa ka jaka kaba heh, kaba heh, ka ki spah akor. Yn shu die lyngkhot lyngkhot noh sha kita ki nongwei. Ki wanrah ïa ki project kiba heh. Kita ki mega project ba ki ong. Kaba ki tip ki kynmaw ba ym don u trai muluk u trai jngoh ba lah ban pyntrei. O ka suk ïa ki ban ong bym don u jong wa jong tang leh kumno. Ngim donkam phi kita ki mega project kiba heh ïa mynta. Ngi donkam ki project kiba ki trai muluk ki trai jaka ki lah kein ban ïatrei. Ki lah kein ban ïoh jingmyntoi lyngba kata ka spah ka phew. Kat shaba ngi phai ngi i ba ka rukom trei jong kane ka sorkar, peit kot khubor nga trai phin i na ka por sha ka por kumno ka rukom treikam. Nga ju ong ba kane ka sorkar ka dei kaba shun ïa ngi ki Khasi. Ym dei tang ba ka shun, ka kwah ban pharia ïa ngi. Hynrei ka Voice of the People Party ka mih ban teh song ïa ka jaitbynriew, ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Ba la ba ngi ong ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, don shibun ba ong la seh ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ngim jied ban sngap ïa kita ki jingpynduh mynsiem. Ngim jied ban sngap ïa kita ki jingtheh umphniang. Ngi leit kylleng kylleng, ngi pynsngewthuh ïa ka jingdonkam ba kan don ka jingïatylli ha ka jaitbynriew. Bad nga da sngewkmen ban ïohi mynta ïa kata ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ka Voice of the People Party ka lum ka lang ïa ka jaitbynriew. Leit sha Jaintia Hills u prah u sawa. Leit sha them hiar sha them Ri Bhoi u prah u don bad u khlaiñ u sawa. Leit sha ki ret ki war u prah u sawa. Leit sha ki thaiñ sepngi jong ka ri u prah u sawa. Ha sor Shillong u prah u sawa. Wat ki nongwei ki sdang ban phai khmat sha kane ka lynti ba beit ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Ka jingphai khmat ka jong kiwei pat ki briew ki bar ka long ba ki la ïohi kata ka jinglong kawei jong ka jaitbynriew. Ngi don ïa ka jingshlur ruh ban buh thong kum ki nongïalam ban ai mynsiem ïa ka jaitbynriew. Ba ngin buh thong ba ha u snem 28 ngin ïa ban jop 32 na ka 36 tylli ki constituency. Balei ngim lah lada ngi ïatylli kum ka jaitbynriew? O baroh shi katta te ngi shu pynrit mynsiem beit. O ngi u Garo ba ïatylli, u Mizo ba ïatylli, u Naga ba ïatylli, ïa lade pat ngi kheiñ lyngkrang beit. Em. Ka Voice of the People Party ka kwah ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew. Ka jingpynkhlaiñ kaba nyngkong ka long ngin khot ngin wer ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew ha kane ka nongrim kaba khuid, kaba suba, kaba beit, kaban ym shah shiliang, kaban ym noh shiliang, bad kaban ym leh ïa kaei kaei kaban pyntroiñ ïa ka jaitbynriew. Haba ka jaitbynriew ka ïatylli, ngan ong ïa phi, ngam artatien ba lyngba kane ka MP election ki paidbah kin sa ïohi. Hooid, ngi tip, ngi shngaiñ, ngi sngewbha ban ai khublei ïa ki paidbah kiba ai mynsiem ïa ngi ba phin nang jop ïa kane ka MP election. Hynrei ngi don ban kyrpad shuh shuh, ym tang ba ngin jop, hynrei ngin ïa ban jop khamtam ban ïa kaba ngi la jop ha u snem 24. Ngin ïa ban ïoh kham bun ka vote ha kane ka election, ha kane ka MP, ha kane ka shiteng samoi election kaban wan, lehse ha kaba ka Election Commission of India kan sa pynbna. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Namar lada ngi jop kham bun ha kane ka MP election shiteng samoi, kata ka dei ka khubor kaba shai ba ka Voice of the People Party kan sdang ban synshar naduh 28 shatai shakhmat ban wanrah ïa ka jingkyrmen hapdeng ka jaitbynriew, ban pynthikna ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ka dei ban ai jingmyntoi lang ïa ki nongshong shnong hapoh kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ba kata ka spah kaba wan na bar, kaba wan sha kane ka ri ka jong ngi, kam dei ban ipphai noh pat kumto. Dei namar kata ka daw ngi i ba ki ïew ki hap ki rit ha kine ki sngi. Namar kata ka spah kaba kane ka sorkar ka kren ka shu wan ban ïaid lynti, hynrei kam neh hangne. Ka leit biang shabar. Namar kito kiba na bar shabar te kiba wan ban pyntreikam, kiba wan ban ïoh ïa ka spah. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata, kata ka dei ka jingpher jong ka Voice of the People Party. Kata ka dei kaba ka Voice of the People Party ka kwah ban ïakren bad phi ha kane ka por kaba mynta. Namar kata haba phi la jied ïa ka Voice of the People Party, haba phi la jied ïa kane ka nongrim, kam long kaba dei ïa phi ba phin shu kynriah nongrim noh tang na kawei ka election sha kawei ka election. Haba phi la shaniah ha ka Voice of the People Party na ka bynta ka MP, balei phin shu kynriah noh pat ha ka MDC, lane balei phin shu kynriah noh pat ha ka MP? Ngi kwah ba ka thong ka jong ngi ka long ba ngin ïa ban jop kumba nga la ong mynne, 32 na ka 38. Te namar kata ka daw ngim dei ban hot ban ong, o, u prah u khlaiñ bha mynta ha Sohiong, 28 u prah u don jingkyrmen. Tang ba lada kam long pat kumta, lada ngi dang don ïa kata ka kyndon, tang ba lada kam long kumta, Ka mut ngin ym lah ban kyrmen ïa ka jingjop. Namar kata ai ba ngin ong ba u Prah un jop na Sohiong constituency ha u snem 28. Kan ym dei shuh ban don kata ka jingong tang ba lada kam long kumta. Wei noh ïa kata ka kyntien tang ba lada kam long kumta. Nga te nga la rai beit long katba long. Ïa haduh 28 nga la rai ban ailad ïa ka Voice of the People Party. Ngan sa bishar ïa ka Voice of the People Party naduh u 28. Kata ka dei ka jingstad kaba ngi kwah ïa phi. U lah ban don kiba ong, te u Bah Ardent mynshuwa u wan ïalap election u ong, ym dei ba phin ïeit matlah ïa ka party. Mynta pat u wan hangne u ong ba phin ïeit ban peit beit tang sha ka party. O, u bakla ktien, hynrei sngap. Balei nga ong phim dei ban ïeit matlah ïa ka party? Namar ha ka jingïaid lynti, haba ngi la pynshai ïa kata ka jingleh jong ki party, ngi ki paidbah ngi shu ïeit matlah beit namar ba la dep ïeit shisien. Namar ba ngi ïeit, ngi ïeit ïa kata ka party riewlum. O, ngi te da pynïeng ka party riewlum da u thlong ruh ngin bud beit. O, ngi te kiba ju kyrshan seng Congress, da pynïeng ka seng Congress da u thlong ruh ngin bud beit. Ngim kwah ba phin long kumta. Ngi kwah ba phin pynshong nongrim. Lada kita ki seng trai ri kiba don hangne ka jylla ka jong ngi, lada kita ki seng riewlum kin jin lane ha ka nongrim ba la seng ïa ki, ka Voice of the People Party kan ym mih pyrthei ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Hynrei namar ba kita ki don tang ka nongrim ba la seng ban shu ïathuh khana, hynrei ban pyntreikam kam don. Mynta ki ïa beiñ, mynta ki ïa khoh ïa kita ki seng rithor. Peit nuksa kaei kaba jia ha kane ka MP Rajya Sabha. Phim sngew lyngngoh, phim sngew lyngngoh ba kita ki seng saiñ pyrthei kiba rai ban ïa mih pyrshah ha ka MP election Lok Sabha, ha kane ka shiteng samoi election, ha kane ka MP shiteng samoi. O, ki sei la ki jong ki kyrtong. Ka UDP ka sei la u jong kyrtong. Ka NPP ka sei la u jong kyrtong. Bad kin ïa sei la ki jong ki kyrtong. Hynrei ha ka Rajya Sabha pat, Rajya Sabha 18 tarik, baroh ki seng kiba don na ka seng MDA ki ïa pdiang mon sngewbha ïa u hynmen jong u Chief Minister uba dei na ka seng NPP. Haei kata ka nongrim? Lada ngi kren nongrim, halor kano ka kyndon? Dei namar kata ka daw kein ko ki paidbah, ngi ong wat ïeit matlah, wat ïeit matlah. Kaei kaba donkam kumba ka long, ka Voice of the People Party ka dang shu mih te mynta. Dang shu kha ïa ka ha u snem 21. Ka dang ïoh ban jop tang saw ngut ki MLA ha kaba nyngkong. Bad da ka jingshaniah jong u paidbah ngi la jop MP ha u snem 24. Bad shuh shuh ngi la bat ïa ka bor hapoh KHADC. Ngi la kylla long ka liang pyrshah kaba khlaiñ hapoh JHADC. Hynrei ngim pat ïoh lad ban synshar, ban bat ïa kata ka bor, ban pyntlun ïa ka kam ha la ki kti ki jong ngi. Ngi dang hap long tang ki nongkdew, ki nongïeng pyrshah ïa ki mat kiba long pyrshah ïa ka jaitbynriew. Hynrei ka bor ha lade ngim pat ïoh. Te kumno kein mynta ngin ym ong ïa u paidbah shaniah ha ka party bad ha kine ki nongrim. Hynrei ngi ong bishar naduh u snem 28. Ngin ai kata ka lad ïa ki paidbah ba kin bishar naduh ki snem 28 ban pynshong nongrim pat kumno ngi trei. Hato ngi la pynlut bor ne em shisha, ngi la pyrshang ne em shisha ban leh kaba bha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata nga ngeit ba ka rai kaba phi tynrai ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party ka dei halor kita ki nongrim kiba skhem kiba nga kwah ban ïadon bynta. Bad wei ba nga la rai, nga la rai. Kan ym don shuh kata ka kyntien ha nga tang ba lada kam long kumta, em, weng noh sngewbha ïa kaba kum kata. Wat ai ba kata kan wan. Namar ngi kwah ban wanrah shisha ïa kata ka jingshakri kaba don ka jingmyntoi. Ai lad ha ngi ki nongïalam ba ngin rai ïa kiei kiei ki rai kiba lehse ma phi ki paidbah phim kot bor ban sngewthuh. Shaniah ha ngi ki nongïalam. Nga ju ong kan long kaba suk ïa ka longïing longsem lada ki khun ki shaniah tylli ha ki kmie ki kpa bad kin ong rai beit ma phi mei mei pa pa, katba rai ma phi ngi biang. O, nga don ki khun kiba la samla mynta. Nga sngewthuh kumno haba pynïaid ïa ka ïing ka sem. Ba lada ki khun ki ong lei lei mei mei pa pa katba phi rai, ka da ai jingsuk bad ka da pynsuk ïa ngi ki kmie ki kpa ba ngin shim ïa kano kano ka rai kaba dei na ka bynta jong ki khun bad kam don kano kano kata ka jingïahed jingmut ha ka longïing bad ka sngewtynnat. Kajuh lada ki paidbah mynta ki ong to ïa mynta ngi shaniah ha phi. Phin ai ha ngi uno uno uta u ban long u kyrtong ha ka election, ngin kyrshan beit kumba ka la long ha ka MDC election, kumba ka la long ha ka MP election. O ki MDC, ki candidate MDC shi ki da shah kren beiñ ha kane ka election ba la dep. Kim dei kita ki MDC kita kiba la khlaiñ lane kiba la paw. O MDC jong ka Mawphlang ki ong kumno? Sa uto u candidate ka VPP u dei tang khynnah ïaleh PUBG ki ong. Ïa une u MDC jong ngi napoh Nongkrem ïa u Bah Kynmaw Lang Syiem. Uto u dei tang khynnah rah umsaid u Bah Ardent. Hynrei u paidbah um pynsngap. Kane kaba kum kata ka jingkyrshan kaba ngi donkam ban wanrah ïa ka jingkylla ha u snem 28. Phi donkam ban set ka lut ïa ki shkor ki jong phi. Ki don shibun ki jingpyrshang ban pynthame, ban kynnoh ïa ka Voice of the People Party. Lada phi pynsngap ïa kita lehse lah ban bakla ha ka jinglong briew. Set ka lut, nga la rai ban ai lad 28, naduh 28. Ym tang ïa kane ka MP election, hynrei naduh 28 ngi da kwah ba ka Voice of the People Party kan synshar, bad ngi kwah ban synshar marwei. Ym dei mano mano ruh, namar ka suk ïa ngi lada ngi ïoh ban synshar marwei. Ngin lah ban leh beit ïa kaei kaba ngi kwah ban leh. Namar ka bit ka biang jong u paidbah nongshong shnong. U Blei u la kyrkhu ïa ka ri ka jong ngi. Ym don ri ha ka pyrthei nga lah ban ong ka ri kaba ïoh ïa ka jingkyrkhu. Wat ka ri Israel ka dei ka ri kaba U Blei u la kyrkhu, ngi tip ka jaitbynriew u la kyrkhu. Hynrei haba ïa phai sha ka ri Israel bad kane ka jylla jong ngi, ka jylla Meghalaya, ka don ka spah kaba kham khraw ban ïa ka ri Israel. Ki nong Israel ki ong lada ngi ïoh ïa kane ka ri, lada ngi ïoh ïa kane ka ri, ba kan dei ka ri ka jong ngi, ngin bsa bam ïa ka pyrthei baroh kawei. Mutdur ma phi. U Blei u la kyrkhu. Ki briew kiba shong shabar na kane ka jylla jong ngi, ki briew kiba shong shabar kiwei pat ki jylla jong ka ri India, lada ki kwah ïa ka jingtngen kin hap ban thied. Lada ki kwah ïa ka jingshit kin hap ban thied. Lada ki kwah ïa ka jingphet kin hap ban thied. Ngi hangne ka mariang kaba ai ha ngi ïa ka jingshit, ka jingtngen, ka jingpaleh. Na kata daw kine kiba nabar kim kwah tang ban shu wan kai, ki da kwah ban ïoh lad ban buhai shnong ha kane ka ri ka jong ngi. Nga ju ong namar kata ka daw ko ki paidbah, shuwa ba ka por kan dier, to ngin kyndit bynriew noh. Shuwa ba ka por kan dier, to ngin kyndit bynriew noh. Wat sngewshna, wat leh sting, wat ong ba amene kam pher. Lada kata ka NPP mynta ka dang synshar, na u 28 shatai ka don dei ka VPP kaba neng pyrshah em. Phi hap ban pyrkhat bha. Ïoh ba kumno re kumno ka NPP ka dang synshar na u 28 shatai, bad ba ka sur jong ka VPP ka kynjah noh hajar. Hangta keiñ kan wan u dak jingkylli bha. Hangta keiñ phin lynñiar, hangta phin wad jingïarap, ka por ka la dier, ka nong. Wat khmih lynti ba ngin lah ban shu ïaid surok sah kumne. Wat khmih lynti ba ngin shu leit sah kumne, ban ïa tur sketriap, ban ïa shah thngan, ban ïa shah bom, em. Ka don ka por. Lada ka jaitbynriew kam treh ban pdiang ïa kane ka lynti kaba ngi la tyrwa, kan leh aïu ïa ngi ba ngin shu tyrwa, shu tyrwa ïa kata ka lynti kaba beit, ïa ka lynti kaba biang, ban wanrah ïa ka jingïatylli, ban pynsarong ïa ka jaitbynriew, ban pyndonkam hok ïa kata ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Kaei kaba nga ïohi ka long ba lada kam wan ka jingkylla, ka jingma ka jingeh kaba ngin ïakynduh na u 28 shatai kan kham palat ïa ka jingma ka jingeh kaba ngi la ïakynduh haduh u 28, ko ki paidbah. Namar kata ngim dei ban leh sting. Kynmaw, ngi don ïa ka bynta kaba khraw ha kaban jied ïa ki nongmihkhmat. Ngi kwah namar kata ka daw kum ka party ba phin da sngewthuh, ngim kwah ban shu shongshit. Haba ngi ïoh ïa ka jingkyrshan jong u paidbah ba ngi shu pynrung dkhot. Ki bun bah kiba kwah ban rung dkhot bad ngi. Ngi hap ban da tynjuh bha haduh katno ki sngewthuh ban ïa long dkhot hapoh ka party ka jong ngi. Lada ban long dkhot bad ngi, kaei phi hap ban ai ei ei ïa ka jaitbynriew lyngba ka party. Ym dei ban ong ba ngan pdiang ïa lade lyngba ka Voice of the People Party. Kata ka lad ka kham duna. Kata ka lad ka kham duna. Ban ong ba ngan rung sha ka party ba ngan ïoh jingmyntoi. Ngi rung, ngi hap ban ai ei ei katba ngi don. Namar ka thong ka jingkylli ban pynthikna ba ngin pynïoh ha ki longdien mandien ka jong ngi ïa ka lawei kaba shai. Bad nga ngeit ba ki paidbah jong ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, ngin leit na ka jaka sha ka jaka. O, nga sngewtynnat mynta haba nga ïohsngew, haba nga leit sharum shane, ba ïakynduh ïa kine ki briew kiba tlot ha ka jingim, bapli kiba duna ha ka jinglong briew, kiba ngop ha ka jingmlien kaba sniew, ha ka jingdihkhiah, Bad lehse ngi ju kren pynrem ïa ki, ki myndih. Namar kine kito kiba la dih bor mutrop, kiba la dih kyrni bha. Nga ïakynduh ïa ki hadien ka election 24. Nga ïakynduh ïa ki ha ka election 25. Ki ong ïa nga kumno? Haba nga leit kylleng kylleng ka ri Khasi, ki ong, Bah, ngi la ïoh pisa. Bad ki ong, Bah, ngi la ïoh pisa, nga ong, peit ngi te ngim don pisa. Nga ong, trai, ki ong ngi la ïoh pisa khnang ba ngi ruh ngin ai pisa ïa ki mo. Kata ka dei ka jingpyrkhat ka jong nga. Namar haba nga peit ïa ki kumne mo, jakrap mo. Ba ki ong, Bah, nga la ïoh pisa, ngan mut trai, ki ong ba phi ruh phi hap ban ai lang. Nga ong, em, ngi te ngim don pisa. Ki ong, em. Em Bah, ngim pyrkhat shuh ïa lade mynta. Ngi pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun. Wat la dang la ïoh pisa bai khor na, hynrei ka vote te ha u Prah, ki ong. Te lada kata ka rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong kita kiba tlot bapli ha ka jingim, kiba pan lah ïa ki ban lait na kata ka jingkyrni kaba sniew ruh, ki dang pyrkhat ïa ki khun ki kti. Hato kam dei ïa nga ïa phi? Ba ngi ong ngin klet noh ïa kiei kiei ïa lade, ngin klet noh ïa lade, hynrei ngin peit noh ïa katai ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. O, ka long ka jingjah burom kaba khraw ba ka jaitbynriew Khasi kaba dei kawei na ki jaitbynriew kiba khlaiñ, kiba stad, kiba shemphang, kiba la ju ïalam ïa kiwei pat ki para riewlum, kan sakma noh, kan jah lynti noh. O, ki Khasi mynshuwa ki leit kylleng kylleng ban ai ka jinghikai. Ka Shillong ka dei ka nongbah, ka dei ka pdeng jong ka jaka pule ba ki briew kiba la bar ki wan ban pule hangne, ki ïoh ïa ka jinghikai, ka jingstad kaba bit. Hynrei mynta ki khun ki kti ki jong ngi kiba ïoh lad ki phah shabar. Ka don ka jinghiar arsut ha ka pule ka dangi. Ka ri ka jong ngi ka hiar ha ka ïoh ka kot. O ki paidbah, ngi la shu im ha ki ram ha ka jingim ka jong ngi. Namar kata ngi wan ha kane ka jaka kaba mynta da ka mynsiem kaba sngewkhia ban ïeh ha ka jingstad ka jong phi. La ka dei ne ngi ba ngin bteng shakhmat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ne ka dei ngi ban ong katto ngi la pyrshang ka la biang. Nga ngeit ba u paidbah un sngewthuh ïa kane. Nga ngeit ba ngi ngin ym long kita ki paidbah kiba dang pyrkhat artatien pat. Katne ngi la ïohi kiei kiei baroh kiba wan long kiba wan jia. Phi la ïohi ruh ka party kam dei tang ba ka leit ban pynshai ïa kata ka nongrim, ïa kata ka thong ba ka jingïadei ka jong ngi paidbah, balei ba ngi jied ban don na ka Voice of the People Party. Hynrei ngi leit ban ïathuh ba ngi pynkhreh ruh mynta ban ïakhih pyrshah ïa ka sorkar. Halor kine ki mat kiba bun, ngi la sngewsynei ki samla wat kam wat jam kiba leh exam, haba kita ki bor pynïaid exam thung kam thung jam, kim long kiba khuid kiba suba. Dang mynshem taïew la ïathuh ïa nga ba la pynlong exam DSC ha ka sngi Saitjaiñ, tang ha ka sngi ba ar la pynbna ïa ka result. Lyngngoh sngi samla kiba leh exam. Kumno kata ka lah ban long? Sngi Saitjaiñ ngi leh exam, Sunday ka dei ka shuti, tang Monday sngi ba ar la pynmih result. Kane ka pyni ba kiei kiei kim long kiba ïaid beit. Ka pynartatien ïa ki samla bapli ki jong ngi. Ngi kwah namar kata ka daw, ngi kwah namar kata ka daw ba lada ka wan ka Voice of the People Party naduh u snem 28, ka jingpynlong exam thung kam thung jam ka dei ban long kaba khuid kaba suba. Namar kata ngin pynkhuid, ngin ym thung ïa ki briew kiba don ka jingïadei bad ki seng saiñ pyrthei. Yn ym thung ïa ki dkhot jong ka Voice of the People Party ha DSC lane MPSC, em, thung ïa ki briew kiba tbit, kiba stad, kiba shemphang bad kiba ai ka jingbishar kaba khuid kaba hok ïa ki samla ïaleh exam thung kam thung jam. Ngin hap kein ban ïakren ïa kita. Ngi peit ki kam ki jam kiba la khang la lut, phai shu dewïong, phai shu maw shyiap, kat shaba phai. Ka long kaei kaei kaba pang met ban peit ïa kane ka ri ka jong ngi. Nga kynmaw ïa kaei kaba u Sardar Vallabhbhai Patel, u Home Minister ba nyngkong, lane uto u Iron Man ba ki ong jong ka ri India, uba eh mynsiem lehse. Ha ka por ba u wan sha kine ki ri lum ka jong ngi u snem 1948, u la peit ïa bit ïa kane ka jinglong jong ka ri ka jong ngi. U peit ïa ka jingjyrngam, u peit ïa ka, u sngap ïa kata ka lyer kaba ring mynsiem, u peit ïa ki wah ki um kiba sur khlir khlir. U da ong, kane ka ri ka jong phi ka lah ban khring wat ïa ki blei ba kin shong ha kane ka ri. Hynrei phai mynta sha ka ri ka jong ngi kat shaba ngi phai, kiew sha sor tang na ka jaboh suda. Ka wah Umkhrah ka la kylla long ka nala kaba jaboh. Ki ong ha ki por mynshuwa dang khynnah i mei i pa jong ngi ki shah ïa Saitjaiñ, Sumseh hangto hapoh wah Umkhrah. Kata ka dei ka jinghiar jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Mynne nga wan ha Lyngkhoi, dang ïohi ki wah kiba khuid, dang ïohi ki khlaw, ki lum kiba itynnad. Kito kin ym ïaisah jyrngam bad itynnad kumto. Lada ka mon ka jingkylla ha ka synshar ka khadar ko ki paidbah. Kan ym dei tang ka sur Shillong kaban kup ïa ka jinglong kaba ijli. Kan sa poi wat sha ki nongkyndong ki jong ngi. Ngin sa ïohi ka jingjakhlia, ka jingjaboh bad kumta ter ter. Namar ka dei ka kamram ka jong nga ka jong phi ba ngin sngewthuh kumno ban ri ïa kane ka ri kaba U Blei u la ai. Ngi donkam namar kata ban ïaksaid, ngi donkam ban ïakhun. Ka jingrung jong mynder sha ka ri ka jong ngi, ka jingïakhih mynder ka la sdang naduh ki snem ha 1979 hangne hapoh Meghalaya. Ha Assam ka la sdang naduh ka snem 1971. Kaei kaba jia? Kaei kaba jia ha Assam hadien ka jingïakhih mynder? Bad kaei kaba jia ha Meghalaya hadien ba ïakhih mynder? Ha Assam hadien ba ïakhih mynder ka la mih kata ka jingïasoi soskular hapdeng ka sorkar India, ka sorkar Assam bad kito ki nongïakhih kiba long ki samla pule. Ba la ïasoi kata ka Assam Accord 1985. Bad ha kata ka Assam Accord lane kata ka jingmynjur lang la rai ban pynlong ïa ka snem 1971 ka snem ot kyrteng. Ba uno uno uba rung sha Assam hadien 71 ym dei ban long nongshong shnong hapoh ka jylla Assam. Bad ki da don jingkheiñ thei pathei katno uta u mynder u don. Ba ki ong ka jingrung jong u mynder hapoh Assam ka kiew na ka snem sha ka snem. Na ka 33 lak ïa kata ka jingkheiñ la buh record hapoh Assembly ha Assam bad hapoh Parliament, hapoh Lok Sabha, hapoh Parliament. Ki ong ba na ka 33 lak ha u snem 1993, une u mynder u la kiew sha ka 80 lak ha u snem 2016. Mynta u dei u snem 26. Lada ai jingkheiñ lehse une u snem ba mynta lah ban mih 100 lak. Bad kumba nga ju ong ha kato ka por, lada ka wan ka sorkar BJP ha Assam biang bad hapoh West Bengal, ka seng BJP kan kyndang beit ïa kine. Te kumba ka long mynta hapoh West Bengal ki la ïaid ïa kata ka policy 3D, kaba ki ong detect, detain and deport. Detect, dei ban wad ïa kita ki mynder. Detain, haba la lap dei ban bat ïa ki. Ba ynda la lap dei ban phah ïa ki sha ka ri kaba ki wan. Ka don kaba kum kata. Bad mynta kine ki mynder ki la sdang ban thep hi na kita ki shnong. Mutdur la ha Assam tang ha u 2016 u don 80 lak. U lah ban don 100 lak lehse haduh mynta. Hato une u mynder baroh une phai suk sha la ka jong ka ri? Ne u wad jaka ne shane ki jaka jong ngi, ka Meghalaya kaba laitlan, ym don jingker, ym don jingda. Ngi don tang kumba katto katne lak ko ki paidbah ba ïeit. Lada une u mynder na Assam bad na West Bengal u ïoh ban suk shane tang 10, 15 lak, ka la kut, ka lawei ka jong ngi. Hato ngim dei ban ïakhih? Hato ngim dei ban ïakren? Hato tang namar ba ngi dei ka seng saiñ pyrthei ngin shu kut ha assembly em? Ngin pynbor ïa ka sorkar da ki jingïakhih ki jong ngi. Lada ym dei na ka jingïakhih bad ka jingshah thngan kaba ngi la shah thngan la jan 10 sngi. Tak, 10. La jan 10 sngi. Ka sorkar kan ym thaw ïa ka expert committee ha kaba ïadei bad ka reservation policy. Hana mynta ki ong kumno, oh, kita ki seng pyrta surok, khamtam kiba pyrshah ïa ngi, ki ong ynda ka sorkar ka la khot ïa kata ka all party meeting, balei pat ngim leit? Sngap, ngin batai balei ngi khlem leit. Dei ka Voice of the People Party kaba pynbor ïa ka sorkar ba kin thaw ïa kata ka expert committee. Bad la pynkyllon jai ïa kata ka expert committee haduh 2 snem ba ka lah ban ai jingmut sha ka sorkar. Ka sorkar ynda ka la ïoh jingmut na kata ka expert committee lane ka committee kaba kyrpang, ka dang shong sa 8 bnai halor kata ka jingai jingmut. Ynda la byrngem biang ma ngi, rah shapoh assembly. Bad ynda la rah sha assembly ki ong katkum ka jingai jingmut jong ki babun ngin hap ban pynneh, namar kata ka sorkar ka ong ngin ym lah ban pynkylla. Ngi la dep kren shai, ngim pdiang ïa katu ka report committee. Ngi ong ngi khmih lynti la kumno kumno, 47 ka dei ban wan sha ki Khasi Jaiñtia, lehse 40 ïeh kane ba ki Garo ïoh ki ong ba ngi leh beiñ ïa ki. Ngi la kren shai te ïa ka jingkwah ka jong ngi. Balei phi nang khot ïa kata ka all party meeting haba baroh ki party ki la mynjur, ki la ïabiang bad phi, ka sorkar ban pynneh ïa kata ka policy kaba rim? Hynrei namar ba ka la jan kane ka jingïakhih ka jong ngi, Ki sngewthuh ba kane ka MP election, by election ka, oh, ki leh mynleh khot ïa kata ka all party meeting. Shu buh kane ka nuksa kaba suk ba phin sngewthuh. Hangne hapoh Sohiong phi don ka dorbar. Namar ka sorkar ka pan jaka. Hangne ha Sohiong ban wanrah ïa u BSF. Oh, kan ai kam, kan ai jam ïa ki samla shnong Sohiong. Bad kumta ter ter. Bad ha kata ka dorbar, ynda la ïadon, la ïalong dorbar, la jan baroh la sngew mynjur, sngew kwah jingmyntoi, ïa mynjur ïa kata. Don saw san ngut ki ong em, ngi te ngim pdiang ïa kane ka rai jong ka dorbar. Ka la kut, namar ka dorbar la dep rai. Ynda la dep rai ka dorbar, u Lyngdoh lane u Sordar lane u Rangbah Shnong un khot ïa kita ki saw san ngut. Ani phi to ïa kren bha ïa kane ka kam ha dukan sha, don jingmut hi. Dang don jingmut ban ïa kren ha dukan sha, haba ha dorbar phi la kyntait. Ka don jingmut ïa u phin khot ïa ngi. Ka dei tang ka jingpyrshang ban pynbeit, ban pynthame lane ban pynkdap noh ïa ngi na kane ka jingpynkhreh kaba ngi la pynkhreh ban ïa khih pyrshah ïa ka sorkar. Ko ki paidbah, ka Voice of the People Party kan ym leh ïa kano kano ka kam kaba don ka jingthmu tang ba ngin pynmyntoi ïa ka Voice of the People Party. Ha kane ka por kaba mynta, phi la ïohsngew ïa kaei ka jingkwah ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Phi la ïohsngew shai kata ka jingthrang ka jong ngi ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, ban pynduh ïa ka jingsngewdom, ka jingsngewthaiñ, ka jingsngewkynhun balang, ka jingpynpait, ka jingpynpra. Hynrei ba ngi kwah ban ong em, ka jaitbynriew ha khmat. Nga ngeit ba nyngkong nga dei u Khasi bad hadien nga dei u Khristan. Namar ka jingsngewthuh ka jong nga ka wan sha ka jaitbynriew, ka sa wan ka niam hadien. U Blei u thaw sha ïa u briew. Ynda la thaw ïa u briew, sa buh kein ïa kata ka niam ba u briew un shakri ïa U Blei lyngba kata ka niam. Hynrei ngi ba la pynpharia ïa ka jaitbynriew. O, don kiba ïaid da ka jingsngewdom. La mih ha ki kot khubor, la mih ha ki lad pathai, phi la ïohi. Ka jingïalap election ha kine ki sngi mynta la sdang ïalap pynban na ki dong ki thaiñ. Hynrei ngi ong em, ngi long kawei ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Muliang, u Nongtrai, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Ba ïa kane ngi hap ban sngewthuh, long katba long, jia katba jia, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Ngi kwah ba kata kan rung ha ngi iwei pa iwei. Te nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli ha khmat jong phi. La phi kwah ne em ban ïohi ka jingïatylli jong ka jaitbynriew? Kito kiba kwah ban ïohi ka jingïatylli bad kiba kwah ban ïohi ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, kiba kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan ïatylli, rah ïa ki kti ki jong phi. Nga kwah ban ïohi kiei kiba kwah ban ïohi ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Nga lah ban ïohi hangne dang bun pleng kibym kwah ban ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan ïatylli. Kam lei lei. Lada phim pat sngewthuh ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka don ka jingïatylli, kito ki bym rah kti ha kane ka sngi kaba mynta, kiba pyrshah ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, ngan sa peit kin sa wan ne em ban wad ïa ka jingïarap ban ong sngewbha seh, ïarap lem para Khasi. Ma kata ka jingmihbha, sngewbha seh sngewbha para Khasi. Haba ngi ong rah kti kiba kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, ngi dang tyngkai ban rah ïa ka kti ka jong ngi. Hato hap pynbor ba ngin ïeit ïa ka jaitbynriew? Hato hap pynbor ba ngin ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan ïatylli? Ne ngi donkam da ki nongïalam kiban lum, kiban lang, kiban pynïatylli ïa ka jaitbynriew? Oh, sngewsih ban ïohi ba don kiba eh ban rah ïa ki kti ki jong ki ban ong haba ngi kylli ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Nga ngeit ha kawei ka sngi phin sa sngewthuh ba ngin sngewthuh ïa ka dor jong ka jingïatylli, ba ngin sngewthuh ba ngi donkam ban ïatylli, namar ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid. Ngim lah ban im tang marwei kynmaw. O mynta, lehse kaba ka jingeh kam pat wan phi lah ban pyrkhat kumta. Hynrei kynmaw ha ka jingim briew ngin ym ïaid tang ha ka lynti kaba suk. Ngin ym ïaid tang ha ka bit ka biang. Ngin ym ïaid tang ha ka shngaiñ. Kan poi ka por kaba ngi donkam ïa ka jingïarap, ka jingïakyrshan lang para doh para snam. Khublei shibun namar kito kiba la rah ïa ki kti ki jong phi. Ban pyni shisha ba sa shisien ka jaitbynriew kan ïaleh thma, kan beh ban wanrah ïa kata ka jingïatylli. Bad sa shisien ha kane ka por nga ong to ngin ïarah kti biang ma ngi kiba kwah shisha ban i ba ka jaitbynriew ka ïatylli nangne shakhmat. Khublei shibun, hangne nga i dang bun kiba kwah ïa ka jingïatylli. Ha kaba kut, haba dang bun kiba kwah ïa ka jingïatylli, ka jingïatylli kan wan. Kan ym jngai na ngi. Kan ym lah ban phet jngai na ngi. Hynrei kan hap ban wan. Kan hap ban wan hapdeng jong ngi ban wanrah ïa kata ka jingkhlaiñ lyngba ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba don ha kane ka por kaba mynta. Ba nga da khmih lynti, nga da khmih lynti ba iwei pa iwei na pdeng jong phi ngin sngewthuh shai ïa kata ka thong kaba ka Voice of the People Party ka don ban pynlong ïa ka jaitbynriew kaba ïatylli, kaba khlaiñ, kaba shlur, bad ban pynïoh ha ngi ka ri kaba riewspah. O, don kiba ong, nga ïohsngew ïa kine ki sngi kiba kylli ïa ki nongïalam, ïa ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, kiba ong, phi ïoh aïu na ka VPP haba phi kyrshan? Ka dei kein ba kin kylli kumta. Ka dei. Sngew kumba ka Voice of the People Party ka khlem ai ei ei sha ka jaitbynriew. Hynrei ngan ong ïa phi, ngi la pynlong ïa ka jaitbynriew ba kan sngewthuh ïa ka jingïatylli. Ngi la ai ïa ka jingïatylli, ka mynsiem ban sngewthuh ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew. Ngi la ai ka jingshlur hapdeng ka jaitbynriew kine ki sngi kiba mynta. La bun kiba shlur ban mih shakhmat ban kren pyrshah ïa kaei kaei kaba dei ban kren. Nangta ngi la ai ki paidbah ïa ka jingstad jingshemphang ba kin sngewthuh ban tip ïa la ka jong ka hok bad ba kin tip ïa ka kamram ka jong u MLA. Bad ngi la ai ruh ha ka jaitbynriew ka jingshngaiñ. Nga tip mynta baroh ngi sngewshngaiñ ba ka don ka Voice of the People Party bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kiba kloi ban hiar surok, kiba kloi ban mih madan haba ka jaitbynriew ka donkam. Te namar kata ruh ko ki paidbah ba ïeit jong nga, to ai ba ngi ngin ym leh sting ha kaban saiñdur ïa ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Wat ai ba nangne shakhmat ngin ïa peit noh da kino kino ki jingsngew kiba pher ïa kata ka bor bad ka dor jong ka vote kaba ngi ngin pyndonkam haba ngin jied ki MDC, ki MLA ne ki MP. Da ka jingstad, da ka jingshemphang bad da ka jingpynshong nongrim kaba biang. Khnang ba kaei kaba ngi rai kan long ka rai kaba skhem, kaba ym don mano mano pat ba lah ban pynkulmar jingmut ïa ngi ki paidbah. Ngin kylla long ki paidbah kiba stad, ki paidbah kiba long ki nongsaiñdur, kiba stad kiba shemphang ïa ka lashai ka lashisngi jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te kane ka por kaba mynta kum ka dak jong ka jingkut jingmut ba ngin ïa beh sha kata ka thong ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, ban pynshlur ïa ka jaitbynriew, ban pynshngaiñ bad ban wanrah ïa ka jingkylla, ban pynthikna ba ka Voice of the People Party nang kaba long jia katba jia ka dei ban jop nangne na Sohiong constituency ha u snem 28 ha ka MLA election. To ngin ïa ïeng ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa tur lang shane shakhmat, ale ngin ïa pyrta ïa ka shap jong ka party ryngkat bad ngi ki nongïalam ban pyni ba ki nongkyrshan prah ha Sohiong ki rhem, ki khlaiñ bad kin ïa don bynta ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi da ka jingkyrshan kaba khlaiñ ka jong ngi. Ale mynta ngin ïa tur lang shane shakhmat bad kynthei bad shynrang ba ngin ïa pyrta ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap jong u prah. Ngin ïa tur shane shakhmat. Ka jingpyrta ka long ka jingpyrta shisha kaba mih naduh ka mynsiem, ka jingpyrta jong ka jingkyrmen ïa ka lashai ka lashisngi jong ka jaitbynriew, ka jingpyrta jong ka jingshlur ka mynsiem kaba shynrang kaba ngin ym lehraiñ ïano ïano, hynrei ngin ïa pyrta da ka jingkyrmen ïa ka shap jong ka party ryngkat bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngan pyrshang naduh mynta ban ïai pynsngewthuh ïa kito ki bym pat sngewthuh ïa ka dor jong ka jingïatylli, ïa ka dor jong ka jingshlur, ïa ka dor jong ka jingstad bad ïa ka dor jong ka jingshemphang. Kynmaw, lada ngi la sngewthuh ïa kata ka dor, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ym namar jong nga jong phi, ym namar kane ka pateng kaba mynta, ym namar kane ka jingmyntoi shimet ïa mynta, hynrei dei ka loi kaba shah, kaba shngaiñ, ka long kaba thikna na bynta ki khun ki kti ki jong ka jong ngi. Ha kane ka por ngin dei pyrta jam, bad ha ka por ba ngi pyrta ngin dei rah ruh ïa ki kti ki jong ngi ban pyni ba ngi la pyrta shisha naduh ka mynsiem ban ïoh ïa ka jingkylla kaba shisha ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun.